men ko para au try Yesus Christ hakane kesengi ngin keren Jepang ka kitab Deuteronomy kalong ka pra na ka long ka banikong terteradu ndriu ringi penijimut hakane ka dekot ke pesan toyo jing hikai halakat unut ba kumba ubreu usneng yala ukun utrai ru uai jing sneng yapi te kumta pidei bandrake yaki hukum utrai ublei jong pi da kabayai ha kilenti jong u da kabay septing ya u utrai ublei ulong ukpa uba sumar uba suker yala ki jong udei ukpa uba tip kumno ban disiplin yala ki jong ki khon ha kajing sisya ya ki pat Israel men haba ula yalamno yaki nari Egypt ban pensyong pensa yaki hari kanan kajing yat lenti ada yat bej ban poi syari kanan na Egypt kamdei kepada cengai hadu kata-kata Hari utrai ublei mar udai ublei ubawat ia kejing janai mar bamau halade ulong ubajanai bat ubawat ia kejing kuj ha kijen tau ju ki briu ju mar bamau ulong ubakuj utenju yaki upenrit yaki kenang ba kindup long ki babit sisa banyo pateng ya kakular upa ulaai hau Abraham u Ishak bat u Jacob kolong ke basutenat habangi pule ya ka story jong kajing yai lenti ki pait Israel na Egypt syari kanan ya ki kamphala ba ublei ulale hak pedeng jongki hak kajing im jongki ya ki kamba kiba kibriu kiba saudong jongki ki sinong kiri ki jai pendriu kiba saudong jongki haba kila yai lenti kila singau ping ya kata jingle jong blei na ka benta jongki tehenrei haba ublei ulale yakat kita ki kamba ha pedeng jongki hari kini kiju kibriu kilalong kiba donut bat kiba tenju ya ublei padai nak kena kedau ublei ulaai ya ki hukum bakin rakhe bat bakin dup rakhe yakini ki ain ublei udah tenju bat hakani ka khot ka baar ni pule kumne pidei bandakan mau ya kalanti baro kabau trai ublei jong pi ulaya lam ya pi hari kenja hapok kini ki sau posnem ba undup penrit ya pi ba undup tenju ya pi bantip don ayu hapok kadono jong pi lada pindra kene em ya ki hukum jong u balai ublei open yai sau posnem hari kenja adu benda poi ha rikanan bantip la pindrakhe neem yaki hukum kini kiju ki hukum kilong kipatri kam nakabantai jengiru hakini kisngi de ublei ulong ublei ubai disiplin kenang bantip ya kajinglong kadonot kejongi lahato kadei nakabantau try ne kadei kadonot keba kendriang ini pusan ialah de lahato kat sibun ba ki kampla butrai ulale hakajing im jongi lahato ngilang ne em ki bas no how try nadu kat onut jongi kalong keba phla kajing sumar sukher jung blei yangi habangi pej shwa ya kajing im jong Israel hapa kila ya sau posnem hari kenja kene kajing tho kaya thu angi wala kila ya sau posnem kat khat ke basau gong kumno
ki jain phong jong pi kim siam la jot halor met bat ki kijat jong pi kim siam ken art hakini ki sau pos nem bet la ya si ya da ka kijat sau pos nem ken thi heri ki kijat jong ki kim siam art kim siam pedang kim siam pai ki jain phong ba ki phong ru halor ka met jong ki kim siam la jot hadu kata ka jing pla ka jing semar suker jong ublei yang nangta haba gila long kum taru te wat nalor ba usmar kum ta henry ka jing tenju jung utrai da ka jing penret yaki da ka jing pan sya thangan yaki da jing pan sliang yaki bat ka jing thmu jung blei ule kum ne jing tenju ka jing thmu jung blei ka long kum ne ka ba ngi sem agane ke dekat ke balai jong kene ke long bopra kitab Deuteronomy wong kumno ba pentip bat khnang man pen su thu yapi wong try ba ubreu im tang dau kpu henry ubreu im dakak tien baro ka bami nakai syutur utrai te mangi iwe pe iwe ngi im tang na kata kabami na kasintur utrai uji suru hamathiu sau sau ngi seme kene ubriu im tang da ukpu henrei na baro kabami na kasintur jong utrai da kaktien baro jong utrai terma kata baro hakajik im jongi lada hadu kene kesengi impat siam la im ya kaktin ke jung utrai ke jing khat yang iwe kalong pato ngin ya pen bait no ya la ke jing im pa nang ne sakhamat ban ya ki bar khoi ke jing khuslai ke jungi hakat onot jungi ke jing im jungi barak ka wei to ngin im da kaktin baro ka pami nakasintur utrai lada ngila im kumta bara ki utrai ulamang nak pentai jengi kinlong ki jengi kane ke jing kular utrai bu ayangi namar ujisur ulong to wat swa ya ka hima ublei pat ya bara kini ki jing ton kam ba pidon kam en sa ailut den mar kata to ngin im ni kong ya ka tin ke jung utrai ban kabab sayang kongo yaki kum jungu bot ya hakilenti jungu da kaba shepting yau abangi long kiba shepting yau try ngin yai wat berabor ban yo ya kaktin ke jungu try kaba me na ka sintur jungu bat kaktin ke jungu try na ka bantai jungi ki kristan hakane ke juk kadai uji suhi kaktin ke balawan long do bat kepala siang sa bat ni Yohanes iway khatsao de namar kata ladang impat im ya kane kaktin ke jong utrai nadu kadonut jongi bandriu kadonut jongi to nang ni sakmat to ngin kelano to ngin im ya kat kaba mi na kasintur jong utrai patang kata kala biang yangi to utrai wenirap yangi iway pa iway nakabenta kane enya ro yo try Jesus Christ